Kumba ka jilla Meghalaya hi borok away ka laraki ka jingdap sunpost nam jong ka Meghalaya lani ka Golden Jubilee ka West Castle su klayo banraki yak tai ka singi kerpang ha phalau DC office nongstoin ha ka bala wan sakhi lang do meli ka nongstoin ba Maxman Barsat u PD sangma DC in charge ka West Castle u SP ka West Castle ba SG lingdo ki officer sarkar kinong ilam sinong bat kiwe kiwe nakaliang usulong mel kurwa ka tiar layo bnya phliu jingmut bat kinong sinchar sinong ka thai nong ston ha ka bai dei ba ka jian ti jong district ha ka bon kiliang kanthop yak roi ka par na du ba layo yala ka jong ka chela house nam sak nais pa nyu kwar ha ka te ka singi layo ba ni kren bot ba di poryong ubade urang ba sinong ka moyong lup sintiu pat uba marwen ubade urang ba sinong ka upar ni nong ston ubolong ru president ka sunjuk nong sinchar sinong nong ston town area ki bala kubor ya ka than bakala nang kiyo ha ka bon kiliang kum hakil ti ki singkin ki jaka puli ka umbam umdi ka boarding bat kiwe kiwe hanlei ki lapan pau pat ba ka than ka dang don kam sibon kiwe pat ki lat pen roi kum ka jingpen bahai ki lenti ha po sor nong ston bat haki jaka kendong ka jingpen bet pembiang ki jaka sumar ka jingpen bahai kum trekam ki bang ka jingsnai ki jaka lek ai bobiang ka jingsnai jaka yang kali bobiang bat kiwe kiwe ge Hagi siang adab da kiji sukuman bangi yo banraki gen jing dap sampus dan ka state Meghalaya but abaya nujor but haba phaidin sampus dan baladab ni swabat mentang ili isbun kijing roy ka disek kijing kala roy si sa bun kila dre pedang yo ni kijing roy kilo gitu ko ni kibanta ki mama sukwa bang kedo bakaba sukwa bang kerpat juga state government bahkan kamu pai kemat kendet support West Castle kam tanya disik jongi kue kalong bat penkloi no ya kirut connectivities kun ka neston hadu karsai tu sai tang kuti mana dangiyo no kloi ni kasurok kandalong kajing muntoi ke bakraw na kamta tim nang sarang tagloi ka pa jongka district ki roi nang ta susu kin ban penhab yang ini kisurok kepada masodong yang nostoi kumagalong mentai ngidang don kam sibuni ji pun bagi kirut connectivity nata ka baan pet akabaya dei bekajing kurdu jaka jong nostoi yang bede pak parking lot ni gelong kuwi ke bentam hadu kata-kata markumbalong menta ka traffic jam ka basir kay kata-kata kajia pun nostoi janung balong haslong ini kita ubah ke tahun ini berkembang dunia traffic parking lot berbiang nanti kabalai siu ngasu berlomba kajing kucing berkam hadu kata-kata nah bentar besok mustoi marhadu mentai kajing kucing bakadang tunaba berkam hadu ke bangkok pentau ni kalomba hakaliang sport angin usto ni msim dulu juga field ne kabanan covid ke biang nak mentaj samla ke bikin le sport what kemadan nak benta banyisong meeting le ni kinu jajing pen kam kan ba ko we ngim don nang ne usto ke sarkar angkat kiper ni langsung ladangina kerpat bangin kam le pit kam ha hang nang ni sikma ro ni layo e ro kapar ka biang rei idang kam sibun ka ro kapar na ka banta ka lawei jongka dong thanya kaman kong ne ka dei ka koi ka khia ka ba ka jingnang jing start ka balai ka umbam umdi bat ka basau ka jing yo ya ka ne ka jingsai ka electricity na manong di halau kini south ligi mat kwa van ong ba sisa lada nujor kitu san pusnem ki bladam nila roy sibune kum hakaliang jong ka niti ka sinkin ka roads and communication mah manong jingan ta ki sibur ikum juru aka umbam umdi kabaya dei bat kaneka sornong stone nila manong pan mentang nang pentrei atau scheme kanong stone urban water supply scheme dei bat jing bam umdi jongki arbu pratili gislong hangte amnia pok sornong stone bat kaneka scheme anang pentrei sa mentang kala jandap hi buat lakam padep lut baru rai lakane ka jingwan jong ka scheme kanong stand urban water supply
nila ui bakala don gajing pensuk i pai ba banyo umbam undi kabak biang kabak kambiang ila menang kita kampak biang ru makata ladangin ong sis kelum lang karoi kapar nadu bayo jela megala kalaroi sibun Henry hadu menta mene hadu kan dikasih mengirakhi kan jingkap san post nem jam jela megala haru bidang dan kam sibun ki improvement ma habere ba ko ke kia ho ni jot tu snem ka Spanish part bidang dan tanggap PHC Public Health Center in Austin ngai mentapak ni ya ke civil hospital ngai pedeng jong ini gijing ya seperang jong ka liang jong ka kia bidang dan kam sibun ki jimpen bah galiang jong ka civil hospital marang bun ki specialist bun ki rukom sumar ki ba thumai nimpal la ban yok setia kumaya ulam ki wepak ki district kok bijela memang kata somonong ketulang jadi ya baru lang di pai banong silong tu nitrilang bat kasorkan agi department ki pero kini ki South Central Department ku mengang sikmat ba nila banyo karoi kapar ba kambiang susu ba kan pensuk kampen bah imlang salam jong pai ba nong susyong jong thani west kasil district baru kowe hakati kasilayo ru panikran bot wamili kanong stoin ba Maxwell Prasad ubolong ru chairman Kamegalia State Law Commission ubolok kubor ba hoy ka district lanang kiyo hak babon kilyang wala kala sa ino ben habaro kini kisnam paladam tilarangin paidien ladengin ujoa ya kisan khosna mensyua bat nanta kai jingkiu ladengi ong hakayo kakot ki economy ladegi kampen roy kale per bak lebak nakati kepo kepala mensyua bat nanta te agini kisau pusan snem sisa kalau besya ku melabu jingkili bapi banong ba ka west kasul district kare ke weni district ki bala rimtam pa jela megila na plegi san tuli ki district ki bangila yo ahtu kepo ka ba ketub ya ki east kasul district ka Giant Hill District, ka West Garhill, East Garhill, but West Castle District, ni ka Wegi District ka Rimtam, Hot Shisha, kalau ka District Headquarter ka Blasya Ino, wala kataru, laring ipet, hababun ki sektor, kaladon ki jingkala, bat gila nang kiw, nakapos wakat banang yay kisngi. But, naki South, pusan sila mamsya sibun ki jingsya Ino beng, ki jingsya la beng, ka baga District jungi ki syap, ka sya Ino, ka ba ladangi yanu jo, bat kiway pat ki District wah pa ka jila ka jungi. Tegini ki sansnem ke jing nong bikmat ke jonga ngila persang ban penpoi ki surak ki lenti ki sengking haman ki dong kumba labun teli ki surak ki jaka ki bangin poi perkat ban yo surak hakini ki sausnem ke bang lalong kum nong bikmat ngila la ban penpoi surak deng baki skim PMGSY deng baki wei par ki skim kum ka CRF RDF par ki wei par ki skim haman ki dong bat kalong ka basnu tenat ba ka jing kala jo kanong stoin kan sadon hapo kini ki hendiat snem bakini ki highway kumba artili lightly kin ya jeng bana ka sonong stoin ka nong stoin nong wai wakaji tu radika ka baga jing tre meta kelas tang sai sai ka nong stoin jeng rai kresai tu chegau ka ba ye ka benta ka banungkong la dep sanction bat wade ka tenda ula float ngi skem begin sui i ke dakishin begini pokini si en sedang lo ini ke jing tre bat ka wei pat ka project ka ba ya jeng bai ka sonong stoin jungi ka ban mentoi sisai ka nong stoin diskit kwata ka jungi ka di ka nong stoin mau intermediate lane kaba ngila ban yo jingrap dengan baka funding juga World Bank baka ni beri intermediate lane kalau go way ni ki lenti ki singking ki surak ki ban wana shisha ka jiman toy ya kini ka time ka dong jingi te hakini ki South Sunnam ki jinglong be kmat ka jonga ngila persang pan poi ki surak haman ki dong la persang ban ye kini so kami gila wat hakini ki snam ki balada kan num jialong bakla jialong la mata kum kini ki highway bakala kedau keteng sekman bat lagi kan jadi umbam undi water supply lemba kade scheme juga soka megela lada dei na kanonu ka scheme lada di ka Jal Jeevan Mission kumbalong menta ba jan 80% na kisnong iba hab pa ka nong stoy je kwata ka nong stoy assembly constituency jingi ngila pasang man penyo sanction ban yo water supply scheme lemba ka Jal Jeevan Mission lada gi kren ji school college ka nong stoy college ka ba seng sem yo fufra ka bangidon tangi no hikai ba yo jingsiu le ka gamen tang kumban de muat kani ke college tentang kat nu kan ka kino ya ke jingdap san fusnam ke college nei dik tang hauli fusnam baladap lemba ke jing teshitom jo ke soka ka ba ngiyala mangi ke sebab jo la megelang la pen yo sanction no hikai ju saufulai ngut kino hikai college
ka bamut saw ngut ka wi department lar pikren ka school ba remtam pa ka jala ka jungi ka sipsing ka balaseng na du ka po jungi petish ka bangala kren du hapo assembly bakani ka sipsing initially rastang na ka sinong longstan house nem ka paspa san punyaw pidapet ya ka building ka structure ni ka building la isin shaban pay la pasang gi soka kinomik mat ki bala shwai nga la pasang ban kren ba insnan da goi pat ka building ya ka te school sipsing nei kam shim la jilong hatu ka popat don ba kini sinam baladab ka soka migila leng ba education department la yo ban sanction ni ka san klur ban snan da goi pat ka building ka patmai ya ka te school ka bala rimtam hapo ka ni ka tain ka dong ji ba wat hapo ka jelaru te la kren ji ki wei pat ki school government LP school ka soka jungi ka no ka thong ba ya ka wei pa ka wei ka school government LP school ki ba don ha ki snong larangi pe ya ki jinglong jingman ju ki school ki building la isen asia ki don ki school ki kat to ka ni sungala ban je kerteng kum ka school government LP school pa nong spong larangi leit pe kadang kam bahaga sama si ban ka yung school te man taw fnem ni la pa proposal ji ka gaman ban sna thamai no nyau kamra na kamata ban bhai ya ki government LP school hapo ani ka district ka jungi hagini ki sausnam kumba khat actually ki school government LP school building nilala panirap nang bakasoka ban bha larangi kren hakabade pat ka kot ka khya ka health sector ka district ka jungi ka rastang kiu pagoi sikata kani ka hospital itu ka civil hospital ka barang sen kadang ban pentai kam ya ka la pentai kam bala ya per ki doktor ki specialist ki we per ki doktor la persang hi banikan ka bagaman bangila yo sanction bengis kem apa ini kendiat snap ba ka soka kan haban penbiang no i doktor haman ki jajing pang ki ba sajia ba sajon pang ni fan ko dong ni tela ngi kan spang ka school ban puli ki nursing hagini gisni la pasang ba ka soka ka jungi ban materialize ban tekam no yaka ban plino ba ka kalong ka jing matoy ka jing hikai haka ba ide ka ko ka khia pa ni ka time ka dong jingi la ngi kan ye kan ni ka maternity and child hospital kaba ya ka building jo kala dap na du meno kaba katas ne mila apkmilenti bangin yo sanction akabade bat ka sanction opus ka strength lagi doktor per staff te ngatarai hapo ini kendiat ni nagaling gujungang leken chief minister dangsen hapo asngi menta ngaleken ber chief minister banong ba ya ka MCH hospital hanongstoin na de ban plino bat ban penlongkam no bat de ban aino ka sanction ni ki doktor sanction ni ki staff jongka ni kani gwe pat ki health sector kani ka thain lailung do ka jungi ka thain nong khlau nong lawai no kanjang ya ka te ka subcenter ka bladon da ki purpose na menshwa ngila pa proposal ka kaman ban upgrade no ya ka sya ka primary health center bat na galik so kamila ka mo pasuntanat pagala de approve ya kata bat kani ka kamu karang sa apo ka planning department bat ka finance department juga jela ban ai sanction na ka ban upgrade ban perkiu kedan no ya ka te ka subcenter na ka subcenter sya na ya ka nongkenjang subcenter sya ka nongkenjang primary health center tela dangi kren yaki jakaya lekai ka sport activities ki kami lekai hapo kini ki asnam lemba ka scheme jo ka sport department ngira pasang ban wanra ban tanha ban penitnat ban improve ki jakaya lekai kum ka duksa ka like set ka we ni ki time ka ba ka club hangte ka like set sport club ka we ki ba sat penlong ki program ki bala attract shisha ki bala kring shisha ya ki pun ki nong lekai jo ka jela ka jungi ban wani simata tenagaling jungi ni lamang nagaling jungi lamang pisa ban sna ya ka open gallery hang tai ban di ka covered gallery nakam ta kan long shisha ka jing mentoy ya kitu ki paralok pi jungi kitu ba e ji jing lai kai bat kan long ka wei ka benta ka ba nila banang perkiu syaprangi ki ka mele kai po ga district ke jungi po ka susi ke jungi ha ba dei bat ka kam jungo kai pa thai tourism dakshen dang ken mer chief minister ba ngidon ka wei ka don nong ka ba la bandai ka donong ka bahetam ka ba ngathai tang khamrit khendiat lani next to majuli ka badon pa asam ka de ka noklum re bailan tengi la propose lembau chimistau la de menjur ba en aina ta ban bhai ka te ka tourism sector ka noklum re bailan ka bangi don likely ki shai po ka te ka noklum ailan ka me kitip kalang siang ka wenja ba ka thum te la propose na ka so ka megra kum ba khan ai clothing ka ban pentina ban pha bat kan long ka we ni kilat ai kam ai jam ya ki kun samla jo ni ka thai ka dong jingi la dengi la ban pentina siabat ki pai ba na ki we pat ki jela na ki we pat kiri kinwar pe kai ya ka jingi tanat ka jingi thiam jo ka dong long kolom bat ngam atatien balang ba ka jing
Treshitom juga gamen ke jungi ban poi gelenti ki singking kawai ban priasno na nongstoin shikawati kawai ban priasno na nongstoin ning ban nongluai shawa kaji shatai sha galiko Bangladesh ban kan nanong stoin shamai kan long sisa ka ba khring ya ki pai ba na saudong saukun ban wan po ka ni ka sticker kwata ke jungi ban nganam altetien ba ka nong stoin kan salong ko wei na po ki district ki bapau hapo ka jela ka jungi ban kan salong ko wei ni ki jaka ka bangila ban om ba ka business hub ni ka jaka khayi ka bateng ka ban chalan se Bangladesh ka ban chalan se Assam